Riboy District Badminton Association ha kan kasngi kalayo ban sedang ya kaslam aji hikai lane coaching center ha Indo Stadium umlang kadai na kabandagi kun samla kibadon ka jingtrang ban yale kai badminton kani kasinjam kalongkum ka jingtmu ka baka association kaladon laslem ban pli yakum kini kislam aji hikai hapo ka district ya kani kaslam aji hikai lawan ban pli paj ba da u assistant deputy commissioner ka Riboy District ucatannya awas CIS ubaderu USDO kepada Khama Civil Subdivision layadon lengkap ru uba Disen Rani u President ka Riboy District Badminton Association lembat ki khot jong ka association ngidap ta kajik smokeman ka kraw hakane ka janmit ka bamenta kum ka association ngilayo e ka ban pli ya ka Riboy District Badminton Coaching Center ka ba kum ka association ngila trang la kham slam nakabenta ban pli ya kabakum kini kislam aijing hikai nakabenta ka badminton hapo ka district ka jongi hakisnem kipor ki balalit no ngisngosi banyatu bahabagi pa iki players ki jongi bakin mikmat na ka district shaki state championship ngihap ban pa iki kena klem kano ka jing hikai ka papaka kadaw kalong namar bagimdon ya kaslam aijing hikai laniki coaching center ki babiang bangin penyo iki kena ki jongi ya kajing hikai ke bapaka haswa bikin lit ben yashim benta ha kijing ya kai ki baper la ni ki championship ki baper hakane ka sngi kala dei ka jing pos new ka bala urlom abang ilayo ya ka banpli ya ka coaching center ka jongi ka baningkong du hangne ha ka district ka jongi bat kumjuru apo jong kane ka headquarter ka jongi hanongpo ha rengkat ka jingi trailang bat kawai na ki sport hub na po Guwahati Kalohitia Sport Hub, Guwahati Assam, kabala ya te batni ka association banwanra ya ki coach ki bapaka nang te but bangin penlong ru ya kane coaching center kaban sedang nadu kane kasngi haduk menta i don kumba arpungut ki kena ki bala ladap ya kaban rung ban enroll hakane ka coaching center ka jongi but gidang kbi lenti baki babon kin sanang yawan hakini kisngi bat ki banai ki banang wan bat ngidon ka jingkermen balomba jong kane ka coaching center ka bangi pli kanong sisa ka jingkerku na kabenta ki kun samla bat ki hep ki barit ki banapo kane ka tain riboy ka ki jogi bakin yo ya ka ban pentebit ya lade hakane ka jingi kai badminton kalong sisa ka ka bangimla ban mudur andre ni sngotu bakane baro kane ka jing tresitom baro ki para dukhot juga association ki babu jingmot nakapor sa kapor bangin penyo ya kabukum kane ka sidam aijing kai bat kane kala jalong sisya ha kane ka si ngidon ka jingkermen balamba jong kane ka coaching center ngin yo ban sei ki kun samla ki ba tebit ki ban yelet kai syaki championship ki bafer bat ngindon ru ya ka exchange program hapdeng jong kane ka Lohitia Sport Hub bat ngi ka badminton association na po Riboy District but hakane ka jing exchange program di kon samla ngangit kanwan ra ka jing mentoy ka bakraw abakin yo ya ka ban yo i ki sap kita ler na ki wepat ki jela but kan penong do ya ki bakin yo bensim ha ka ban pendap ya kane ka coaching center ka jongi te ajing keempat nakaliang juga Riboy Badminton Riboy District Badminton Association kalong ya ki kmi ki pa ya baro ki bala ban tip bangi ladon ya kane ka coaching center kila ban pa iki kun ki jong pi sa kane ka center ka don ka jing siu ka bangi hap ban siu bat ngangit ba ka jing pa ka jong pi kan wan ra susu ya ki babun ki kun hap ki baret bat ki kun samla hapo jaga district menginang yo iki sap kita len ki bafer na ki bat kamtam bangi la ru ya ka ban penmi ya ki player ki baya kotbor ha ka jing nang jing tip ha ka jing hikai bat ki way di ki players na ki way di ki district bat kumjor na ki way ki jela te tang kini ki kenten ki ba kendiat sai sisen nga kerpat ya baro ki badon ka jingtmu ki bakwa ya ka banwan banyele kai hakane ka coaching center ka jongi kila ya ka ban enroll da ka ba kin wat jingtip ki ba banya na ki nongkit kam jong ka Riboy District Badminton Association tang kini kenten ki ba kendiat publish bon